kuble pi baro ngi pediang sau bhai pi shak ni ka thuk khubor mata ka janmit shwaban phaj ki khubor babnya ngenya pet shwai ki mat bakong san ai jingkren u president kari Ramnath Kovind ha convocation ka ba arpun real jong ka school ba North Eastern Hill University sedang ka jingalang East Asia Summit ka ba khatsau ha Bangkok yakren umintri ramba do kari Narendra Modi ba umintri ramba do ka Japan u Shinzo Abe sedang ka jingalang ka ba praj ka Sustainable Mountain Development Summit ha Shillong but lapin tray kam biang ya ka odd even scheme ba khat asli hanong ba Delhi na do ka kasni ki khubor ki babnia u president kari u Ramnath Kovind ula ai jingkren ha ka convocation ka ba arpun rio jong ka school ba North Eastern Hill University nehu ha Shillong mata ka sngi habakren ha ka jingalang u president ula ong ba ka nehu kalong ka jaka puli ka ba kongsan ula sngo komendru banalor ka jing ai jing hikai hakilan ba pher kani ka school ba kala phai khmat ru khamtam ban pen roy ya ka than ka bade ka jaka jong ki riu lum u president ula ongru ba palat prapo na ka shispa ka jingdon breu ha Meghalaya ki dei ki batre ya ka rep ka riang bat ki ba pen bha ya ka rep ka riang ka school ba nehu kala ban shim ki lat ban kentio ya ka yo ka kot bat ka imlang sa lang ha Meghalaya bat ya ka than chate la mi ngi baro ka wei ula ong ba bun kim kot bor ban pule ha ki kerdan ba kham shalor nalor ka jingtan tu ki khana pule ban khampen bha ya ka jinglong jongkum kita ki khana pule ki badok ba shitom I will appeal to the youth to maintain and further strengthen their image as excellent sportspersons, artists and professionals and not become victims of habits or substances which are injurious to health. The people of Meghalaya also teach the value of cleanliness. For several years, Mauli Nong has been regarded as the cleanest village in Asia. Umintri rang badu kari Narendra Modi ula penlong ka jinga kren but umintri rang badu ka Japan u Shinzo Abe ha Bangkok henne ka sngi kilaya kren halor ki mat ba pher ki bakta ikini ki ari bakan thop ka jingpan kre ya ka jinga kren India Japan 2+2 dialogue but ka annual summit ka bansalong ha ka bakut jong uniu snem kham hadin Modi ula ya shimbanta ha ka jinga lang halor ka roy ka par ka bane Kajigalang East Asia Summit kadai ka rinsan jongkiri ka Asia Pacific ha ka ba ki nongyalam ki lapenlong ya ka jingakren halor ki lat ban penroy ha ka than Padma Shri Kanubhai Hasmukbhai Taylor uba na ka jilla Gujarat ulayo ya ka khusnam Doctor of Letters honoris causa hanehu da president kari Ramnath Kovind ha ka convocation ka ba arpun rio jong ka North Eastern Hill University ha Shillong mata ka sngi Watla utela ude udivyang ula trei shitom ban kentio ya ki divyang bat hapo ka jingalam jong u la seng ya ka Disabled Welfare Trust of India ka batrei ban kentio ya ki divyang hakari habakren bar kinong tho khubor u Kanubhai Hasmukbhai Taylor ula penpaw ya ka jing sngo kemen jong u halor ka jing ai khusnam da ka school ba nehu ula ongru balada u yo kalat untrei na ka benta ka jing bha jong ki divyang ha Meghalaya कुछ कहेंगे तो मैं जरूर यहाँ एक डिसेबल वेलफेयर ट्रस्ट की ब्रांच खोलूँगा यहाँ कोई भी डिसेबल मुझे मिल जाएगा तो मैं कहता हूँ कि सूरत आएगा तो पढ़ाने की सभी जिम्मेदारी फ्री ऑफ चार्ज में मैं लूँगा और उनका पुनर्स्थापन करने के लिए मैं पूरा प्रयत्न करूँगा ka Sustainable Mountain Development Summit ka bapra kelas dang ha Shillong menta ka sngi hadu ka hanriu terik menta ubenai ha kani ka program ka balai sngi ki delegate na keleng ki ri kenyatai halor ka mat ka biade bat ka than ki badon hapo jong ulom Himalaya ha kani ka jingalang ya kani ka jingalang la ple da umintri rang ba ka jilla u Conrad Sangma habakren ha kani ka sngi u Conrad Sangma ula bu ya ka jingkentu shabaro ki nongseng kam lajong ha ka jilla banya trei lang halor ki mat ba pher ken thop ru ya ka mat ban pen kala ya ka jinglong jingman ka sun beneng ula ongru ba ka jing start kan sa pen kala dur ya shibon ki aka hakini ki shipo khat san snem ban sawan mentri rang ba ka jilla ula kentu ya ki brio ban long ki bla pen kre na mar kani ka but start bathamai kan kta ya kala yo kam yo jam President jong ka Integrated Mountain Initiative Sushil Ramola ula ong bakani ka jigalang kan sa thar kilat kilinti ha ka jingyo kam yo jam jong ki samla
How news nem ka summit ka pai khmat shakilat ka mai kaji bat ka jingseng ye ki kamla jong ki samla hakini ki thain rilum. This summit is focusing on finding the alternative of dealing with the challenges of climate change, which are impacting our water resources, which are impacting the climate, which is making agriculture and very many other areas vulnerable to those changes. We need to find solutions. Kajing penya ya kikali katkum ka odd even scheme ban pinduna ya kajing jabo jongkal air hakanong ba jongkari kelas dang biang nadu menta kasngi. Kani kajing penya kan ne hadu ka khatsan tarik menta ubenai. Henne kasngi kikali ki badon ya ki number plates even number kum north r south rio bat pra kum ki number bakhadu ki la ban ya haki surok. Kani ka scheme kan tray kam nadu kapor prabaje min step hadu kapor prabaje janmit habaro kisngi latno kisngi ublay. Kajing perking jong kani ka scheme kanam kta ya ki ashaka ki nong nya kan thay bar ki kali ki bapindan kam na kabenta ki nong pang badru ki bakit ya ki khana school. Ka sarkar Delhi kalapan biang hadu palat ar hajar tali ki boss ban yarab ya ki briyo hakalet kawan hakini ki por. Mentapat nginya pet ya kajing long jing man kasun beneng. Kajing shit jing kriat kasun beneng hasil long kalong R point pra degree Celsius hakapor min step bat khat R point iway degree Celsius hakapor janmit. Kajing singam kahaw-haw kalong rio pusaw na kashispa min step bat prapusan na kashispa janmit. Kasun beneng kala bandum o hasil long bat kijaka bamarjan kala ru bandon kajing hap slam. Tiparlok katung ilapoy siya kabakut jang katup kubor jungi mata ka janmit. Hadu bang india siyembiang bat pila siya kasngi hakajuk kapor kajuk ka channel kublay pi baro.